Kane ka dei ka jingïathuhkhana kaba sngew mlung bad kaba don ruh ka jingktah lada phi shah shkor bha ïa ka shaphang u rangmlung bad ka jingïalap syntem. Kine ki dei ki arngut ki shipara kiba long ki khun swet. Ngi pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka channel jong ngi Ki Khana Tang u Khun Khasi. Wat klet ban like ïa kane ka video kum shi bynta ba phi kyrshan ïa ngi. Ha kawei ka sngi kine arngut shipara ki la leit sha lum ban leit trei lyngkha. Te ka la long ka sngi kaba shit kyrang bad ba tyrkhong bha. Bad baroh arngut ki la ïasliang um shi ka dei eh. La ong ba une u hynmen u la leit noh ban wad um, bad um shym la shem tyllong um hajan. Ha kaba khadduh u la shem tang ïa ki siej kiba don hangta hajan. Kumta une u hynmen u la pom ïa kita ki ktang siej namar ba ha ki la ju don um. Bad haba u la ïoh kawei na ki kaba don um, u la kmen shi ka dei eh, bad u la wanrah sha ka para ba kan dih. Bad ynda ka la dih ïa kata ka um, ka la jah sliang. Te ynda la jan miet, ki la ïaleit noh sha la ïing. Hynrei ynda miet ka jingïalap syntem ka la suh bad thar ka kpoh jong ka haduh ba ym don pyrthei shuh. Ka daw ka long ba ha ita i tyndong siej ba ka la dih um, la don uwei u bseiñ rit. Hynrei ha ka jingthynrang um ba shyrkhei ki la klet ban khmih bha. Kumta ka jingïalap ka la ïoh nguid lang ïa une u bseiñ khun hapoh kpoh jong ka. Te la ong ba kat nang mih ki sngi, ka jingïalap ka la nang shitom jur, bad ka kpoh jong ka ka la nang heh nang heh. Bad u hynmen jong ka u la pyrshang ban wad ki dawai ki kynbat, hynrei kim ïarap ei ei ruh em. Ha kawei ka sngi u hynmen jong ka u la rai ba un ym leit trei shuh, hynrei ba un khmih un sumar ïa ka. U da shong shabar ïing bad u da thaw pyrnu sop wait. Hynrei kynsan u la ïohsngew ba ka para jong u ka la kyllon kram hapoh ïing. Kumta u la mareh pynstet sha ka. Bad hangta ka la pynphrieh nger ïa u ban ïohi ba kane ka para ka la ang ïa ka shyntur. Bad na ka la mih uwei u bseiñ ïong uba heh bha. Te kumta da ka jingbitar shla une u hynmen u la ong, ba pleng, dei ma me ba pynshitom ïa ka para jong nga katne katne. Kumta u la shim ïa ka wait kut bad u la pom ïa uta u bseiñ lyngkhut lyngkhut. Bad ynda u la ïap noh uta u bseiñ, u la khat ïa u bad u la leit bret sha kyndong jong ka kper. Bad na kata ka met ïap uta u bseiñ la mih uwei u syntiew rong stem. Hadien kata kane ka para ka la sdang ban shait ban khlaiñ biang bad ka la long kumba ka long mynshuwa. Ym slem hadien kata la ong ba kane ka para ha kawei ka sngi ka la kwah ban leit ïaid kai ha kper, ban leit peit ïa ki jhur bad ki syntiew ki skut ba phuh ha kper. Bad kumba tan bor jadu aïu re, ka jingïalap ka la ïohi ïa uta u syntiew uba phuh haphang kyndong jong kata ka kper, bad ka la i ïapmat shi ka dei eh. Bad kam lah shuh ban shu leit phai khlem da ïoh ban kheit ïa uta u syntiew. Kumta ka la dem ban kheit ïa uta u syntiew namar ba u don hapoh ka kynroh. Hynrei ynda ka la jan ban ïoh kheit, une u syntiew u la kynriah jaka. Te kumta ka la ïai pyrshang, hynrei une u syntiew u la kynriah jaka pat. Bad ha ka jingpyrshang tyngeh jong ka ban kheit ïa u, ka la kum ur pynban, bad ka la leit hap ha kita ki shiah jong uta u bseiñ. Bad kita ki shiah ki la thar ïa ka met jong ka, bad shisyndon ka la ïap hangta namar ka sngi jong ki ba la ngam ha ka met jong ka. U lyoh ba dum ngit u la wan ban tap ïa ka jingim u hynmen, bad u la kylla long kum u bieit. U da ïaid sharum shaneng kat shaba lap ba shem, bad u da ïam paitnud paitnam ïa la ka para ba tang marwei jong u. Ha kti u bat ïa u skaw bad uwei u ïar ryngkuh, bad lynter lynti u ju kren u ju rwai, i Jalangap Syntem u kong, i la ïap noh. Hangta la wan ïaid lynti uwei u nongkñia uba kyrteng u Khar Umsoh Umsaw. Une haba u la ïashem bad uta u hynmen, u la kylli ïa u balei ba u da ïaid bat skaw bat syiar kumne kat shaba u leit. Kumta une u hynmen u la ïathuh lut ïa kaba la jia baroh bad u la ong ruh ba un leit phah kñia noh lada don mano mano ba lah ban kñia. U Khar Umsa Umsaw u la kylli ïa u la u la thang ne em ïa ka met jong kata ka para jong u. Une u hynmen u la ïathuh ba um kwah shuh ban leh ei ei ïa kata ka met ïap jong ka. U khlem thang lymne tep shuh ïa ka bad u la shu ïeh ïa ka ha la ïing. Kumta u Khar Umsa Umsaw u la ong ïa u ba un leit ïalam ïa u sha ïing ba un ïoh duwai, un ïoh phirat ha ki blei ki tken, ïoh ba kin sngap ïa u. Ynda kine ki la poi sha ïing, la ong ba ka met jong ka Jalangap Syntem ka la sma iwtung namar ba la bun sngi ba la shu buh hangta. U Khar Umsa Umsaw hangta u la sei ïa ki tiar kñia jong u bad u la sdang ban duwai ban phirat ha ki blei ki tken ban ïasaid ba kin pynwan biang ïa ka mynsiem ka Jalangap Syntem, namar ba ym dei ma ka, hynrei dei tang ka jingshah riam jong ka ha une u seiñ ïong. Hadien nangta u la shim ïa u synsar skew, u synsar kñia jong u, bad u la sympat ïa ka met jong ka Jalangap Syntem naduh khlieh haduh kjat lai sien lai wat. Te ha kaba lai wat la mih khraiñ kita ki shiah na ka met jong kata ka khynnah. Te ynda la sar noh ïa ki bad la khat noh ïa ki, u la sdang biang ban duwai ban phirat bad ban sympat biang sa lai sien lai wat ïa ka met jong ka da uta u synsar kñia jong u. Te kumta ka jingsma ka la sdang ban duh noh na ka met jong ka. Bad hadien nangta pat u la sei sa ïa ka um kñia, bad haba u la synreit ïa ka met jong ka lai sien lai wat, kata ka met jong ka ka la sdang ban syaid pat. Nangta u shim sa ïa uta u syiar bad ïa u skaw na u hynmen. Bad haba u la dep kñia ïa ki, u la shim ïa kata ka um ha u skaw ban synreit ïa kata ka met. Bad hadien kata ka Jalangap Syntem ka la ring mynsiem biang. Te ynda ka la peit ki khmat jong ka, ka la pan um ruh de. Hadien kata u Khar Umsa Umsaw u sa shim ïa uta u syiar ban kñia ainguh ïa kita ki blei ki tken, bad u la shim biang sa shi skaw ka um ban synreit ïa kata ka khynnah, bad ruh ïa uta u syiar, nangta u sa pynïap ïa u bad thang ha ka dieng kñia ha ban da lut khoit. Kumta ka Jalangap Syntem naduh kata ka por ka sa koit sa khiah krat. Bad naduh kata ka por kine arngut shipara ki sa im suk im saiñ, bad ka jingkmen ka la wan pat ha ka ïing ka sem ka jong ki. Khyndiat shuwa ba ngin poi sha kaba kut, nga shu kwah ban ïathuh ïa phi ba kine ki tiar kiba la display ha ka screen ki dei ki tiar kiban pyndonkam ha ka por ba ngi leh recording bad editing video jong ngi. Phi lah ban thied ïa kine lane kiwei ki tiar da kaba phi pyndonkam ïa kine ki affiliate link ba la pynpaw ha ka video lane ha ka video description, khnang ba phi ruh phin ïoh jingmyntoi bad ngi ruh ngin ïoh jingmyntoi lem khyndiat khynsoit lyngba ka jingthied tiar jong phi. Paralok, wat klet ban like ïa kane ka video, subscribe ruh lada phi sngewtynnat ïa ki khana tang khun Khasi. Khublei shihajar nguh.